sngew sarong, ngim dei ban sngew sarong. Ynda ngi mih nangne ban leit ban kren pyrshah ïa kita kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, kata kam dei ka Voice of the People Party. Ngin ïa kmen, ngin ïa kmen, kata ka dei ka hok ka jong ngi. Ngin ïa kmen da ka akor ka burom bad nga ngeit skhem phin bat bad phin ym pynlehraiñ ïa ka Voice of the People Party. To ngin long kita ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kiba don ïa ka akor ka burom bad kiba tip briew tip Blei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. U Blei un nang kyrkhu na ka bynta jong nga jong phi lang baroh. Bad hangne ka por nga sngewbha ban paw ka jingkhublei bad nga ai khublei na ka bynta i Bah Edison kum u MDC uba thymmai. U MDC uba thymmai, kynmaw nga la ong ba ka Mawlai kam donkam ïa ka competition. Dei ka Mawlai ka donkam ïa ka cooperation. Mo, nga sngewkmen ïa ka kynti kaba mynta. Nga la ïoh ïa uwei pat u paralok uban ïa kit ïa bah ïa ka kam jong ka shnong Mawlai. Bad nga ngeit skhem baroh arngut ngin ïa trei lang kum shipara, kumba nga la ong, ka Voice of the People Party ka long kum shipara. Ngi ïa trei kum ka kynhun. Bad nga ong Bah Ardent u dei u hynmen rangbah jong nga, u dei u hynmen rangbah jong ngi. Bad nga ngeit skhem ha kane ka por ruh ma nga kum u MLA jong ka Mawlai ryngkat bad Bah Edison Kharumnuid kum u MDC jong ka Mawlai, ngin ïa trei lang kum shipara. Ngin ïa trei lang kum shipara. Bad nga ngeit skhem ruh u paidbah un ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa ngi nangne shakhmat. Ngin ym ïa phai shuh, ngin ym ïa phai shuh. Sha kadiang ne sha kamon ngin ym ïa phai shuh. Beit beit tang sha ka Voice of the People Party paidbah. Haduh 2028. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa nga bad phi. Ki polling agent, ki counting agent, bad ïa phi ki paidbah ba ïeit baroh kiba la phi la trei met bad mynsiem na ka bynta ban pynlong ïa kane ka election kaba mynta, ka election kaba ngin ïoh ïa kata ka jingjop, ka jingjop kaba don burom. Te dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi iwei pa iwei baroh. Hooid, ngam lah ban rung sha ki ïing ki sem, ngam lah ïa ka ban pynithuh pdeng jong phi. Bun na pdeng jong phi ki bym pat shym la ithuh ïa ka dur ka jong nga. Bun na pdeng jong phi ki bym pat shym la ïakynduh ïa nga. Hynrei da kata ka jingïeit, da kata ka jingkitkhlieh ka jong phi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka pateng ki khun ki kti kiban nang wan, phi la ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta jong nga, phi la ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka Voice of the People Party. Dei namar kata ha kane ka sngi nga la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Bad nga pynbna pdeng jong phi u nongtam na ka liang jong ka Voice of the People Party ba la ïoh ha kane ka sngi u long 22,619. Kata ka long ka jingtrei shitom ka jong phi iwei pa iwei baroh kiba la ai met bad mynsiem. Te dei namar kata hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingjop, kane ka jingjop pat kam long tang na ka bynta jong phi ki 22,619. Hynrei nga pynbna pdeng jong phi, nga dei u MDC jong ka Mawlai constituency bad nga dei u MDC jong baroh ki paidbah nongshong shnong. Ym tang ïa ki 22,619, hynrei ïa baroh ki paidbah nongshong shnong, la kiba ai ïa ka jingkyrshan, la ki bym pat shym la ai ïa ka jingkyrshan. Hynrei nga khot nga ïawer, nga dei u MDC na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Te dei namar kata kane ka khubor lyngba jong kane ka janmiet kaba mynta, hapdeng jong ka jingïakhun ïa ka election, ngi don ka hok ïa ka ban kyrshan ïa kiwei kiwei pat katkum ka jingsngewbit ka jong ngi. Hynrei ynda haba la kut ïa kane ka election, kata ka jingïasngewpher, kata ka jingïasngew pat da kumwei ka dei ban duh noh na ngi. Hynrei ngi dei ban long ba shitylli na ka bynta ka jaitbynriew, khnang ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ym shah ñion, kan ym shah ibeiñ ha kiwei pat ki briew kiba nabar. Lada ma ngi ngi don ïa kata ka jingïasngewpher noh tang ha ka election, da kane kaba ngi ïakhun ïa ka election, lehse hadien ba la kut ka election ngi ïa buh nud sah, kata kam long kaba bha. Ka jingïatylli jong ka jaitbynriew jong ngi kam don shuh. Te hynrei ka election ka la kut, ngi ngin ïa long kawei, ngin ïa long shitylli kum ki paidbah nong Mawlai, kum ka jaitbynriew Khasi Pnar, ngin long kiba shitylli na ka bynta ban kyntiew ïa la ka jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin trei shitom met bad mynsiem na ka bynta ban wan pynwandur ïa kata ka jingbha bad kata ka jingkylla, khnang ba kata ka imlang ka sahlang kan long ka imlang ka sahlang kaba suk kaba saiñ, kaba bha kaba miat, kaba roi kaba par. Te dei namar kata ha kane ka janmiet nga sngew ban ong hapdeng jong phi, ba kumba ngi la kular ha ka election, ha kane ka election campaign, ha kane ka janmiet ruh nga pynbna pdeng jong phi, kiei kiei kiba ngi la kular ha ka election campaign, kiba ngi la pynlong ha ki house meeting, ki public meeting bad kiwei kiwei. Kane kajuh ka jingkular kan neh haduh mynta bad haduh kine ki sngi kiba nang wan. Ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah iwei pa iwei baroh. Ngin ym shet kylla. Ka election manifesto jong ka party, kata kan treikam. Ngin ïai bud dien, ngin ïai treikam ïa ki jingthmu, ïa ki jingangnud kiba don hapoh ka election manifesto jong ka party. Dei namar kata nga ong pdeng jong phi, nga pynbna pdeng jong phi, la wat nym sngewdiaw, wat nym sngewsyier mynsiem, wat nym sngewrit mynsiem. Ïoh ba ynda ba ïaid ki sngi ki por, ïoh don kiwei pat ki ban wan tyrwa sbai, ïoh ba ngin ngop. Hynrei kam don kaba kum kata, nga kren skhem ha kane ka por. Phi wan shi klur, phi wan 10 klur, phi wan sa katno katno, ngan ym shet kylla ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong nga. Kam myntoi kata ka klur, kam myntoi ka spah klur, lada nga ngan die ïa ka jaitbynriew ka jong nga. Hynrei ngan ong pdeng jong phi, long MDC ruh. Hynrei nga ong pdeng jong phi, ngin ai ïa ka jingkheiñ jingdiah kaba khuid kaba suba. Ngin ai ïa kata ka jingkheiñ jingdiah kaba phi lah ban ïoh ïa kata ka jingshaniah, ka jingshaniah kaba pura. Khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi nangne shakhmat kan long ka ri kaba kiew na kawei ka por sha kawei pat ka por. Namar ba ka jingbamsap ka dei kata ka khñiang jingpang kaba la pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Ka dei namar kata ka Voice of the People Party ka wan shakhmat, ka mih shakhmat na ka bynta ban pynduh ïa kane ka jingbamsap. Ban dei namar kata ka ngnud ïa ka ban mih shakhmat ïa kane ka election. Namar ka jingthrang, ka jingangnud, ka jingsliang ka jong ngi ka dei na ka bynta kata ban pynduh, ban pyndam noh ïa kane ka bamsap bamphong kaba la pyntroiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te sa shisien ko ki paidbah, ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Haba ngim pat lah ïa ka ban shim ïa ka phone. Hynrei ynda haba ngi la ïoh ïa ka por ba ngin phone, ngin phone ïa phi. Kumba phi la phone na ka jingdonkam ka jong phi ban pynsngew por jong nga. Te dei namar kata ïa i trei ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party, i MLA ba don burom jong ngi, iba la btin lynti ïa nga, iba la btin lynti ïa ka jylla, iba la btin lynti ïa ka Mawlai constituency bad ïa ka jylla. Ngin ïai don ryngkat ryngkat bad i ha syndah syndah, khnang ba kiei kiei baroh ki jingangnud ki jong ngi kin long, kin lah ïa ka ban pynurlong. Te dei namar kata ko ki paidbah, wat nym sngew artatien, wat nym sngew da kumno kumno ruh. Hynrei ka Voice of the People Party mynta kan leit hapoh District Council, hapoh KHADC, na ka bynta ban trei ïa ka bha ka miat, ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. Kat kaba lah ka bor jong ka District Council, ngin trei, ngin trei kumba ngi la kular, ngin pyndep ïa kata ka kular. Wat la ngim lah ban pyndep lut baroh shisien pyndep, hynrei na u snem sha u snem ngin ïai trei, ngin ïai trei haduh ba ka jingangnud ka jong ngi, ka jingangnud ka jong phi baroh kan urlong. Bad hangta phi ïohi ba ka lawei kaba phyrnai jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ka lawei kaba phyrnai jong ka jylla ka jong ngi kan long lyngba ka Voice of the People Party. Bad ka Voice of the People Party ka dei lyngba ka jingkyrshan, ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong phi kaba lah ban pynurlong na kaba kum kata. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi kular skhem hapdeng jong phi, ngin ïai trei ryngkat ryngkat bad ka party. Ka party kan long ha khmat na ka bynta jong ngi. Ngi long tang ki nongtrei ki ban pyndep katkum kata ka kamram kaba ka party ka la buh, ka party ka la tynrong ha ka tyrpeng ka jong ngi. Te tang kita ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi iwei pa iwei baroh, iwei pa iwei baroh kiba la wan ha kane ka janmiet kumta, iwei pa iwei baroh kiba la long ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, iwei pa iwei baroh ki nongshong shnong ba ïeit jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Te namar kata ha lyngba jong kane ka janmiet, kumba i Secretary shnong i la pynpaw ha kaba sdang, ngam lah ïa ka ban ai phi na ka bynta ka jia ïa kaba ngin lah, ïa kaba ngin ïoh ban pynkdang ïa ka kpoh ka jong ngi, namar baroh shi sngi ngi la shah sha Mawïong. Hynrei nga ngan ïathuh ïa phi, nga wan na ka longïing kaba duk haduh katta katta. Bad ha ki snem kiba la dep, don ka por wat tang ka jia ba ngin bam ngim lah ïa ka ban ïoh. Teng teng ngi don ka por ïa kaba ngin hap shu bam ban shu ïasam shipara. Hynrei nga sngew pat ba dei ka kti jong ka Voice of the People Party kaba la pynlah ïa nga ba ngan long haduh kumne kumba nga long mynta. Te dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, nga ong pdeng jong phi, kat iba lah i bor ïa kaba nga la pynkhreh, ïa kaba ka ïing ka jong ngi la pynkhreh lyngba ka sha, ngin ïa shim, ngin ïa dih ïa ka jingkmen, khnang ba Kata ka jingkmen ka jong ngi nangne kan ïai rhem na kawei ka por sha kawei pat ka por. Wat nym thew, wat nym sngew ei ei ïa ka jingbymlah ka jong ngi ban pynbiang ïa kiba jingdonkam kiba ha ki bynta baroh. Hynrei shim ïa kane ka jingai kaba rit ka jong ngi ba ngin ïakmen lem lyngba jong kane ka janmiet ka mynta. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu na ka bynta ka Ri Khasi ka jong ngi, U Blei un kyrkhu na ka bynta ka jylla ka jong ngi, ba ka Ri Khasi bad ka jylla ka jong ngi sa shisien pat kan long ka jylla tip briew tip Blei. Dei namar kata nga kyntu ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ngin long ki briew kiba im ka jingim kaba tip briew tip Blei, khnang ba nangne shakhmat ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan long shah ibeiñ ha kiwei pat ki bor nabar. Ngin don ïa ka jinglong kaba bha, ngin don ïa ka akor kaba bha, ngin don ïa ka tip briew tip Blei ha ka longrynieng ka jong ngi, khnang ba kiwei pat kiba wan nabar kin ym ïohi ïa kata ka akor kaba sniew, hynrei kin shynrang ïa kaban leh kino kino ki kam pyrshah ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun.